tak jajai mengerim dia macam tak sesi simpan asim ya kan ikalat ya kaboy ya ban ai kubli ya ki pai pa no sesang ya kali word penusla de menta kesinga don hani apo mau ba ka ba ngila rakhi ka cinta place nem jong ka seng jong ka youtube ka se mau ba unit ka ba ngila pelong ya ka jing sam award ki kena ka pa sa ke exam SSLC but HSLC jong usem ar jar ar pulai ka deu ka snem ka ba ka ni ka seng ka la dap sya ka jing ya ti so mau mer balai juga ka dap lai snem te ngi kum ka seng ni kum ka dak ka jing kentu ken pham ka jing ai men sin ki khon sama ya ki kena samla ya ka ba kin nang ye trish tom shushu ha ka jing puli ka jong ki ni ai ka ki kusnam kum ka dak ka jing beshur ki te ngi na ka seng yim yo pan ai ni tang ka kum ka dak ka jing beshur ka jing ai men sin ba kin nang ye trish tom ba kin nang la pan ya chak ma dak ka jing ibu jing ka jing puli kum bang iti pi ba ka jing puli ka de ka we na ki mat ki benta ka ba ka jing nang ki sta pon kodor ka ta kum bang i sha jutip mo ba ka jing nang start kolong ka way ka ba kodo ka atir ka ba ka wat ka krun ju kam la bang ya ka jing nang start sin bang layo ya ka jing nang sa layo ka spa ka la padang ka krun ka la kin nem sniu kum tar tar ka jing nang start sin bang layo ka yo so jo ka jing tresitom onam la shu ban amdon manu shu bala ban kini ka jing nang start ka jong kum bang layo kum bang i tresitom kum ta on bala ban ka ini ba kum ju ru nga shim ka ni galat ka bu mental kita ni jam shum snam arjar ar sau dam kumba katto kan isni dam makhandai sni ai ta khandai tarik kadang dei hi ka pori ka bang ni dam celebrate yo snam tmai nga shimru ni ka lar ka kapu ye kampan ai kublai snam tmai ya pi ki no shino kam tam ki no shino jo kan ka shino go jonga kan ni ka shino mo ba te ngadap jikmen mangala bandon akan ka shino ngala pelong kumba kisnem ki balale ada yunong yalam hina gani ka unit kala ay nga ngamla ro klam da pen pa ko yisomu ko krau yo play ya jing krau ba ya kinong shinong ya ki bayi nga sem jonga mensua ma long nong yalam jo gani ka unit ne mentama long ko nong yalam jo gani ka riwar na shim klum ye chi ai ko play snem tmai ya pi baro kinong shinong jonga edu kinong ba shinong bilong pa ban akit bokit yang bagani ka seng hak ni po mo ba kana ki atet ti nang ni syakmat an minti begini sam lagi ba ndem begini ka jiba wan syakmat ka cimpuli bakin nang ra e nam ko puram jong ka shnong ka thau ban tikam ju ka de ka snam tmai nga ngai ban ba ngai kentu ya ki pai pa no shnong ya bakin nai tres tom ka kam jam ginai kiu ka mai ka ji kum ta te ba blai nang i don ka ati ki prasno jonga ngamla nai ko blai kelum yu pi ka jingdun jonga ni ka shnong ka se tentang bakat tu kan ni ki kena pat kilo minum pa ten rei pat shim kelum yu pi ba ro shnong ber kumju ka riwari pro ka we nga ai ko blai snam tmai ba sub bakmen bakana ye kiu ka kilang ba ro te ko mang ilong menta ka sni ru ka sni ka ba ka na ka liang jong ka menang ni don ka meeting po sim ka bal pe da ka Federation of Priwar mingi lo ka Federation of Priwar mingi local darbar ka ba abakala ya tai la ya tir ka bidi ka jingong ciman jo ka surok mai la ya tip ka media ro pila ya don lang ne ai la yo seo ka sur ka min to mangsa na ka liang ka Federation jo ka local darbar wan mingi ka saploi ka jing ki nang ni shakman te ni ni na ka seng ba ka ju ka pot om nang ka kumang ki media bidang yo seo ba la form sun ya ka joint action committee ta ba ka GAC panen ni shmat ka e ka ban sani ka rai ka ba ki pai ba ki nam chu chu ni ka ri satip ka bang lam kwa mungkin ba ka federation ka e ka chim rai mane ka ba ki ha ke lat tai ka pon sai yo i ka ta ba ka kam second kam jam bat nganum kwa shiu ru na khaliang chonga na khali ka seng mang ken ya ka surok mang la ken tu be ka shoot kum tu te ka ba mi de ki ki mentang la ya don lang bat ka federation ka local darbar ka ba ila form na ka GAC te ngang next camp ka ban mi nang ta ka de so ka ba ka ban pensi so e ka tha ni na man pa ki rang ba shnong so da shnong na ki shnong ba pa ki dap ta ki so kia bang next camp ba ni kan salong ka e ka man sei so te la da kam sei so te ni sa ya pe ngai ba ka kam kan sa kan kam jam ni sa ya pe ni shmat pat na kwa pan ong ba ka de ba ka ching long jaman jo ka ni ka surong ani pan biang te ngam la ngam la pat ong kum no ri kumang yo i ngan karen bita ka basai ba ye ka ni ka mat ka biang ka ching long jo ka surok pan usla da ki bat nim la panen bawa da ko assembly ro kala rum ha ni ke dor pa namang ngadi upri u basai jupet ba ya ka
ya ka ayu ya ka jinglong man balong section ta man balong kan ka dorbar ngasya ju smart ngasya ju ai ba ka por pe por pangayo por kam tam lam don ki por bagi por ba belum dorbar po asmdik ki chat ai long lembaga ki chat ju pen lembaga live stream I pen ya ai live kundu chat ju pe dengan pe manu bokren yung dorbar manu bom kren ban ya sakhi du kene bu ba roni lungdo o MLA jong la Berlin constituency ula kren ula ra e gani gamat ula kren ya ka surok ka jinglong jingman na po sherpi melim untangar penustada ki ba ula kren ru tang kren ya ka surok ya ka ba ya ka tam ya ka jinglong jingman ni kini jing pen phai surok ni ula ya ka jing ki mud ban ka ni HIDCL ka ba trai ban man ra ya ka surok ka khamba shu ni ka tan jadi ula kren ula ra ko asli ya ka ula kali ru ya ko ba studi song ko bari le jong ni ka tan ni aku ini berkari kering te nanambla man puri ba pastun to kai gwe keren di pai ta dip nama apa media la yui na tamar ki la kili bal syapa repairing ke dia bania te ka repair ke dia bania kumangar apa ngadawa na ki si badi ban pai ke surok te bagi om bagai de cari sel kalau la ben hoy kidau kibun te nya khwa ai ben kamban ai ni ya ubri ujung ni imla man puri imla man defend ubri ujung ni apa assembly ulah keren nak ni baru ni ulah PNI ulah ra ikamat ika repairing kumbak lagi ke tangar kila repair entah kato ke jing pai kestrok na ka jing tangar ba tangar kade hadin kepala dep ke election dei shua ke election mun hadin bo ba roni ulah kren assembly dengan aku beli roni na mangidu ki penuslang ya ba kato hi jing kasurok ni jo jing kerku reban shuya buri ya pa pistun nan ong ba MLA jongi ba olong kum tang ta deng ode ku PWD minister da la masuk lagi problem te udai ban pensai tar ama ki pai ba mi lat patai kubur I kai ke problem jinga kai ke ba nagling jungi diseng I pelong ke ki ai ki we paralok nong yalam sing pelang ki kasurok taktu atu iba perstu I komen ka badai ban ke keren nya de keren ya pasai ba ai ba buat ai baka ding ju kariwarkan kelang ai nga pat iba perstu ndo oh nglada sibuk mental pangin tak klik mangi kinong yalam semblang klik kinong yalam saudara nang nginjit MLA bela ayo mantai un sulit tiak sni hande po yung derba tawan po assembly nama kami pen ni ni ki yak sare tak la ka dia ni ki ti pa un ke kon ba udu un ki om de tang kinong yalam sinam om de tang soda om de tang ki sembalang ni kwa paro kinya ki lang kam tampa kam tam je om de ji un la bangai kwa pun I pun rai ke bidi kini kasoro na ka tahu bat om ibu cu snajar jadi sok ni na ka seng ki so pia hadu ta te ni bu ka jing pa yu ni tipi don ka jong ka jing I kata tingla len te ba ni snul mo pa komen ta pas kentin men te ni apa dia pan piang hi kata ni dia penpau piang ka ba isu snap menti hadu kan ni kumpang along mai kwa pa ni kendu ai tau ni te kalong ke ba ngin la pediam kin na kaleng ka chungi hiru kum ka seng na kaleng ka chunga kum tam kum no lam te ban ong man shu sha chem kum ni te ban ong banya puri ya ke te ni ba pistu no MLA ola sha le ben te MLA ji de tam MLA de ta ola de minister atang ibo ke jin ya ngin la ba ikre ni ba pistu no le ya ban shi tho ani ba de ku sro ke tho ila pun ra ki development para om de kita ki pai ba jong kari wari sakin mamni kam ban ba ya srok mamni boka srok kari bodum jong kari pa na ba sina sni bo srok ka terus no pun piti ka develop ha kari ka tani jongi ko ba ong de ke wiki nong ba ni dun kam chu ban ki shi nong ba shilong ka plinja ka jongi kari wa ka de no ba ni satang ka srok ba kan ha ada pa ka so kan no ka jing yo kam ki ko samla no ka kam ka jam ka kamai ki ji la ya kiu nim da ko sai tan shani ai kata ka kam ka jam so hang ni ka la tang ka surok ki ka bang tang ka tai ke tang yewa nya ni pan pian ye ba stun ya kwa ba ka ai ka ba in na kwa bang ni ye ken shoot ki tu I ka ai ka ba I don ben ong na mar ba pan shu snap kum ni kat ni ka jing ki hadu ba kin da ki te ni jit klang ye ba in long way bang in long way đâu nó pek em pa đâu sih ni kwa ban pe pai ba ong ba ka jinglong cuman bagi seng pelang kum tak dengan ong pedi ke ke ba na kaleng ke choice ke la pendi na kaleng cuma ke ba ngala pendi ni ma ngai kan de ka chai la da ong la pendi yang ai ka proof ngala pendi ke
ala pendi ke ngala hasin nama ting bagi bang bagi balang giba long kiseng balang hana bagi la de giba long kumta gila la kumta gila long kumta ngala keren ni kajing sisa muncul penting muncul ngai la man kan kajing sisa ia la keren muncul penting kan ono kajing huri hura mana bagi kiseng balang kita lo bang bagi kiseng balang ngano oke to la man keren ka keren ka mga masuk hari tatang bakal tama ongi te ni yang mi nam ta ka pa ka le se kidon mo kita kiseng bamlang de ngam tip ya kata to kipai ba kin pensai tiba kumno kiseng ayu kita tiba pastu ni khot yang ai hagalat thai ku bo om wan ban ya trilang ini trilang ka badi ban ya trilang ini trilang de ka ba ka bamla ni trilang ka badi ban keren ni ban keren kata